Ka aruha koyar kapala bansay babun ki khna ki badan na kasapwai bat hakaput katem ka kwa ban pesngo sik ba ki badan ya kasap ba ki dei ban sim khia kum ya ka jingpuli bat ban priang no ya ka kum kalat ai kam ai jam ya ki riu don sap om ban sipun kut ba ka dei ka kam kai lani ka duha lia ya ka ni la pesngo da ka director jeng ka koyar ka kong polin warsri ha ka ski ka bala penong ya ka konsort ha ka arterik ya yong hadon bosco youth center laim kra kata kalong ke ike bangakwa tin sluri ki briu kan ba tin sim khia ba kani ka jingpuli music kamdei ke ike kamdei ka kamkai kan kamdei kuma ki shong mangi bisutem duhalia nrei kari ke ike bangi din sim khia bat mentang anut ban penpau syabaru e ka jing tebet jing ni kina kakong polin kala pentip baya kani ka konsort la penlong ru kum sibenta ban kentiu ki khna ki badon sap ha kani ka kam kalat ban yo ban yarap pisa sik pai ba chungkari Ukraine ki bala ma di ka jinge hadin ki jinsha hartma ha kari Rusia tika jingtmu jungi bangin penlong kum kani ka konsert kadai ban pen sluri ki khna bakin practice ba bakin treshitom ini kena Venetia i la treshitom la bunsnem ki jing rai ke bagi i ruai menta ka sngi ka pen i kat no kata ka jing treshitom jong i ka bahare ti i ruai haki teng ke per i ruai da ka Italian da ka German da ka French da ka Spanish da ka Hindi da ka Khasi bat ka English ti kani kalong kanuksa walada phi pule music mde banchu practice malu mala nang ta sale arwai le pen i video ndrei pin hap banda ti jeleu kalongum kat kolong kum kanu ka subject hi kidon ki kendon ba pin hap ya i we hadin i we ti i Venetia om tang ba i ruai kum ne ndrei da le ke examen ru but om tang ba inang ban ra inang ban pule inang ban tho ru ka music nang ta inang ru ban tem ka piano ti katu kaja katu ka COVID-19 pandemic ngim simyo ban le ngim simyo ai ban yakan ru re mentan dala plelat kumne ngi sa pelong ikani ka concert but ngi sim ikani ka kaburu ban pelong concert nang benta kitu kiba shitom ha Ukraine ngas ngau ba nam ta jongki na marba ngaju le Switzerland ngan le concert ngan le hikai bat ngaju kendu ki khna na Ukraine ru te ka jing ngau jonga banga tip kini ki bri ki hapan phet wir ki imdani ngam don sam show te ngong dini jing le ba rek ni ngau lam ken namar phi la ban mudur habangi ngi don ka jing hitom ngi ko am ka jing yarap ki bri ngi ko ka jing solam hoi ngim la ban yarap kapisa ka bahedor kata-kata andre tang ijing persyang ibarat ru nginum sole ran ken benginya no lang di kaditang kata bang akwa ngangas ngo baka jing em jingi kibrini kalong kabelengkot kata-kata di kat ka bang iyo ban le ne ngi haban IT lut barokai kat ka bang idon kisap ki phong ki bang idon namar uble un pendon kami ki ni kisap jengi hakir kom beper bakani ka concert ngile kam dei bale mangamar wesimen ni ka jinges nok tilang ki kimi ki pa jing Venetia ki kimi ki pa jing ki choir ki la pendap maki ki jing duna baro but ikan ka jing le sngolam ini Father Michael Macri iba EIA kani ka hall ipen biang kini ki LED imshim pisa nang ta ini ba bari masar ibalek ka sound isim idor baret bahan ma ismutho ya ka jing don kam jom kani kan ti kalong kani ka di ka baki ong ka tin pareng ka community effort ka jing snok tilang ka jing ya senyang lang kan kadi kani ka banga ko an pau perthai po megalaya namar ngi kum ki briu marwai ngi mla ban le nei larangi yesnok tilang dei phiru kum ka media phila ban pen sngo kani ka khubor ken
te banginum im tang hei te i jing im la jong te hei palau la jong i jing men bhai jing men toy la jong ni ita i bakendet bangile ne in longkum tu pu bat katu kadok kha kan sa multiply kan sa roy tang kata kanya ko aban Kani ka jik sedang ka jong pia tu kan sim bentalang ru syai sisi shubo lagi dan kino ni si jingja ko pen sosi yanore ada kidan kita ke cinta oh ngi sngo ba kum ta namar ba tang men chim tayo ru ngile ruai ka conference shibang ka cancer namar ba uta u doctor u badai u kle jong ka cancer department po ni grims ude unong roi la di but ujuan chingi udah le ke examen ke eru ha kapot bu wan u share lam ken share sam lam wong ani wong ka jing jelai kata ka cancer ne balai fi metho e ki breu wong wan roi ki conference chingi yang bikin snutu wong akwa ban le shu ka awareness wong namar ba ka throat cancer ka de ka bajelai tam ha megalaya namar ki bre ki bam koi ki bam koi ni ki di secret ki di kya bat kim perkhate kalau tang da ki lasitom ta ka sajenjar pat ken koi bun ki bre ki ong ba o ki ti ki bam di bam ki yo cancer re kata ka klapen i ki studies ki lapen i ba kan ni kalong katen rai ken kabasneo bat kadi ke bangi di binya keren tinggi ngi pedan kam lagi sap ki pong ngi snok ti lang ken hakano ko no ka benta ka ba i don kam ken ada pila ban tu yes pan ka lilian dan indo molong award ke kani oh i lilian dan lendok maulong ide i henman jong i mekha jonga but ide i bre ibadon sap ba haka tem ide inong ruai ru but haki por benshwa ki por hindai mo empat ju kham don ti ilong inong hikai ba pau nam ba di bala hikai abon ngot te yang ngaru ngalayo jing hikai shibon da kabayo ngayo kenti ki kot jeng i ken ti ngayo ban pule ba te ngayo jing hikai shibon ti ki khon jeng i kong Dorothy lendo molong ban i kong Peggy ki im sha Amerika bat sha Bilat ti ki ken mau i keme bat ki kwa ban le burom haka keteng jeng i ken ti ki ai kan ka award ken都是